John Blanchard ula ong kumni hakatin pareng. A fruitless person is not a failed Christian, but a false one. In other words, not a Christian at all. Riu ubam seiso day tang Kristan ubasha job. Henry uday Kristan ubalam ler. Lani hakiwi pekintien day hi Kristan. Kamat kabanengkong jong kanika subject kolong ka daw ni balay ba ngidon kam banlong kiba seso. Dan sibun kibentah ketin balay bakran Jepang jong kajing don kam ban seso. Ujisu habuai nuksa lingba jong ki parsi. Penyasriem ya uding but ya kajing jong Hebrew. Ya uding bam seso odi ban ket no. Lani ai porsho ti saudong ai subo shu namar mude ban seso. Baldaum seso de ban ket ban thang yu hakading. Hanri ka daw kabalong tang makahi kabalat ho tin joblay syapang kajing seso kalau gending ipulionis kat sanpra kaboong hakani lapanan burom yukpa jonga bapi seso shibun kumta pinlong kisenran jonga kajim kesan ka baseso kapanan burom yoblay kapanan burom yukpa ubah beneng bat limda mangi kristan ngi im kajing ka baseso kamut nginum la satia ban pendan burom yuni kupa jongi ubah beneng uji susu wang pin long kisan ran jonga de haba seso kumba uji su lo wan syak berthe ula im kajing ka seso ka pendam ka ko ngo yu blai hado ding pna hado ka jing tap hado jing pat memantau song hakti ka man jong blai waran bo bra ula pendan buram yu blai da ka jing im ka ula pendap ya ka mission ko blai ula pha kum tam mangiru ngidon ka mission ka berthe ba ka mission ji ko long ban seso ba ka jing seso jongi kan long ka buram yu blai kajing kali kalong hakino ki benta jong jing im ngidon kam ban seso knang banginum sim tan sibun kapor nginya kran tangkat to kan ni ki balong kum ki benta pedang ki bakran na menta kajing don kam jong jeso hakano ko benta jong jing im kaban kong kolong ha ki Christian virtues nani ha ki jing long jing Kristan ki ba lat ho akting joble bagim ta kai ban ngim kaman phai shibun ki benta nak benta kan dikamat ngidon kaman phai tang sawi ki benta ting joble kabala pule mene habar oblis dang bakata kolong kasiti jigal tiang long basan gerhot arfulai ngan puli ka arfusan de kita di bangkom ni hari usok jong mensi mulong kajing eid kajing kemen kajing suk kajing syaslam kajing lesbun kajing bah kajing yaine kajing jamnut berkabor halor ladi ladangi im dong mensim tu ai bangin nyat ru da mensim kad baningkong kabenta kabang ngidan kamban sesok ki kumkisan kalong hauni usok jong mensim kaji im Kristan kadi belok kajing im kabadap do mensim khoj om don jing im Kristan lada kham don mensim khoj la itu iki Kristan ki baningkong ka Bible namar ba la pendap iki do mensim khoj man balapan baptis yaki la pendap yaki do mensim khoj kadi ka way ni kriteria ini kawai nak syap kebapan i kawan pau ya kajing long Kristan bat u Kristan u baladap do masih makhoj udi Kristan u baseso bat kita kisok ki pau ha kajing im jang u ki balong kajing gerhu kajing bojong uhi bat kam tang ki balong kajing gerhu ya ki wepat baru pol uang bau ni usok jong musim ulong kajing id kaba ngapan pau ha kajing id kaba ngadon yo blay kabana do kadonut kaba da kabor baro kaba da kajing mut
baro kabada kaman sim baro kumang Jisu ban ij ya ublay daga tanut kaman sim daga bor daga jingmut baro nang ta ban ij ya paramarjan kum bailadi kajing ij kaman pau syaki paramarjan kabau Jisu bakali oi paramarjan kamut tang ubayasa marjan bangi kamut tang upara banget jongi henry wat unong wei ru ulong paramarjan kamut pen pau ya kajing ij syak bertei borak wei ukerstan ude ubadap daga jing ij buya pen pau ya kata kajing ij syaki wipat nang ta ubadap daga jing kemen namar kajing pendem kajing kemen ha kipor kibae ha kipor jong kijele ka kipor jong kijing tenju unura syam sin zra balais pakhrawai uong yamenga yaro ru kutrai namar ki khuslaihi ukursan ubanang ban yaro hapadeng jong kijing khuslai uta uri kusan uban pau ya kijing seso ya kijing nang san jong kijing kustan ujuk boong yamengan long belakar kukur try kerteng jong me boleh ubah ai boleh ubah shim bandon ya kan ka download bandon ik mesim ka ba kemen kawan pas bertai binginang ban kemen haki ai borok jodiam kata ka dak ini ka benta jong kustan ko peni ya ka jing seso nangta ka jing suk ki kestan ki bolong ki nora khubor ki messenger jong ka jing suk sha ka ni berthai ka bas dang ba mat haladishwa ya ka jing suk baduble hawa mat ya ka jing suk baduble uta ukustan uri kustan ubala ban ra ka jing suk ha ka yeng kasem ubala ban ra khubor jong ka jing suk Syah kani kaperthai ngidang syarhi ka Christmas bankan mau burom ini usim jong ka jing suk mangi belong kinong buat jong usim jong ka jing suk kani ka kamram jongi ban rak khubor jong ka jing suk syah kaperthai boro nanta ka jing syaslam banlong ki ba yai syaslam habdang ka jing tenju habdang ka jele habaki wai ki le bam day yangi habdang jong ka jing ban ben ngi yai syaslam om dan kawaipat kakubor kabasyak dar syak berthai lak na ka jing yasha habdeng jong ka jing yale kaberthai ka pet si kristan kumno kila banya sya na du kapor ka pustal habdeng jong ka jing ben kila banya sya hadu mentah habdeng jong ki bala banya sya ki pen pau ya ka jing long kum kristan ki baseso ka jing im kristan nanta ki bale sebun ka jing le sebun ban pau ka jing sebun sigwe pat ukrstan day ubakam namar ya ka jing ai no blay ngiyo da ka jing ai ka jing da ka jing it ka jing wat haba ngim dondor han ngiyo ai no blay ngimat ya ka jing sebun ka jing blay ban bagi mat ya jing bahas sebun ka jing blay ukrstan uday banlong ubasbun ka balang stan ka de balong ka balang ka basbun ka ba ai iki ba bahas ka berthe ka jing la isnay ka berthe manga mapi haba ngiban pau ya ka jing long ka basbun ka jongi kala belong hagro mo fer ka madatersa ka ban pau jing sebun jongka da ka baka shim yaitu gibro ki bala kentat kashim yaki kita ba pangjang tholi ki ba prum bersudeng ban shim ban pensum ban pensat ban khoi ban tak dawai kadi ka jing spun ka bakhrau kata ka dikadak jong jilong seso nganta ka jing bah ban men pau ya ka jing bah bagi beri nong ani ka jing bah ka jing long ba bah ban nam ban yoro ya ka jing long ba bah ka basisya hak ting jong blay ditang Jisu bolong noi kai babha andre mangama phiru ka perthai kala bolong gi babha bar bak perthai ko ongi babha nama ka jong kustan ba hisha jongi utar ulung so nanta ka jing yaine haki por boro ka jaine haki jing e jele jong ban yaine haka jing ban yaine lakalo haka jadai shitanga shiyek hisam ka jing skam jong kalong yin kalong sem nang ta kajing yaine ha deng jong kijing hikai ki bakalai babun kile air ki babek kerthep banyaine banyang schem katar ko dikadak jong kustan ubaseso nang ta kajing jamnud kalong kawe ni kijing long ki ba koridor haduk kata-kata
bahadu kata-kata kiba jamnut kin yo ka khando ong tien ka jong ble ha ka Bible la thobu Moses uri brio uba jamnut ngamudur habdeng jong ka jisa tandru na kadiang kamon hi khun usal ki bathnum ki khanyum man gas ngiling bagi sapus na makri khlau ulong brio uba jamnut ong tien ka jong ble bando ka jingilong ka jamnut na du haying asam adu habar kadikadak jong usok jong mensim ketika dak jong kajing seiso anda ka bor halde ka self control ban job ya kajing pensoi ya ka peer pressure banong em ya berthai banong em kino balang penjeklia ya ka met baham tam ya ka mensim bandon ka bor ban yeng ka bo halorade kadika dak jong kustan ubah seiso badi kini baro ngila ban pau seperti di haba la pendap yang do men sim khut kawai ba benta jong ka jing seso jong ko stang ka de ha ka jing kam ke ba ka bangi ni le seperti ong ujisu habu kuran jepang ka jing shai jong ka berthai uong kumno ni puli Matius long basan dkhot ka bakhat saw hadu bakhan riu pipi long ka jing shai ka berthai om la ban buri ya ka snong ya ka bala bu halorulum lemne kim ju thang ka sharak ban bu ya ka hapok ka shang han re ka dik yang syarak tiga pensai ya borok ki ba ka ying tu pensai kum tai ka jing shai jong pi khmat ki briu ba kin yo i ya jile ba bha jong pi ba yo ro riu pa jong pi uba ha ki beneng pensai ya ka jing shai jong pi khmat ki briu ba kin yo i ya ka jing le ba bha jong pi ba kin yo ro yo pa uba beneng ki ngakram tan chapang ka jing bha we usok jong mensim nang ta ki jing le ba bha ubri babha udon ki jing le ki babha ban habangi le ki le babha shaki para brio ha ka perthai bangi im ngi ban pau ya ka jing shai ka jong Jesus Christ shak perthai habangi ban pau ya jing shai ka jong Jesus Christ shak perthai ngi pendan buram ya ukpa jengi bah peneng namar ka jing seiso ka jing dawa jong Jesus kolong ban pendan buram yukpa jongi ubah bening kebenta ka balai ka bagitan kam bansok kolong ba ngin job yigi mensim ki bokodor sya uji sukres kini kadai kabakusan hadu kata-kata lakhot yangi Kristan bangin let seperti bengenya lap ika gospel jong aji penim lakhot yangi ongupol alquran san arpo bangin long kinong kitin sim jong Kris kinora khubor ya ka khubor ba jong uji sukres sya kani ka perthai habau jisu khot iksan ran jong ungi kan mau kamtam kinong tong dok hayu Petrus ya Andrew ya Yohanes ya Simon ya Jacob anong ujisu uang ngan penlong ye pi kinong tong brio ngi puli Matius saw khat khandai ngan penlong ye pi kinong tong brio la khot yangi bangin job yi men sim ki bokodor u Kristan ba so uday ubala barwan ra yi men sim ki bokodor sya kajing pendim ke badu tra jing Jesus kala banum dei tang da kajing lap da ktien hari kala ban dei da kajing im ka jongi ha ke jaka trei jaka ta jongi ha ke jaka puli hasnong ha thau ki bre ku i yangi ba ngi pen pau ya kajing ba breu ko jong Jesus de ki ktien de ki kam da kajing im jongi ni de ban duai ba kajing im jongi man kasngi shanu sebangia hangno no bangidon bangila ban pau ya jalong Kristan be syakna ban kring ki pat kan pinit nat ki pat ki we kin skopla kin itnat kin kwalem ban mat ya ka jing suk ya ka jing bha ya ka jing jamnot ya ka jing sya ya ka jing ka bodan hau Kristan ne do blai ai ka sab bangan plai ka teng ju banganya slop ki pat ban job ik mesti bokodor kini ki bentah ki area ki bamangi Kristan ngidon kam ban seso uso ju mesti ban pau ki lek ba bhas seperti ban job ik mesti ki bokodor ki ba don kam haswa ba ngin long ki Kristan ba seso ne ka bangi di ban le ban long Kristan ki ba seso kabanin kong kolong ban penyap no shwa ya kane kamaladi ban num khenchu ya kamaladi henry ban persang ban im kajing im kau pen sobha tang ya
Jisu Kristus kumba Jisu uday ban yap alo kading puna nang ta uday ban mipat nakabanta ban ay ka jing siuspa nakabanta ban ay ka jing kermen yang berthai ke bajot berkabarem kadai yang iruban penyap swa ya ka maladi jongi onda kala yak maldi de hangta baga jing im kristan kan so habang bakhat chut tang nam tel di ngamor khat nam ta ki weipat de hangta baga sedang ka jing im jong kadi so Jisu ong ipuli Yohanes kalnong kabakhat pusau habukran japang kenik benta uang kumni Jisu ngipuli Yohanes khat kalnong kadakhat pusau sisa ong film da iwei isembai ko ida hap ka khendo bad be yap ita yai sa more henre la da yap isei bonso lada ngapar khat tangiladi ngasa marwe ngan long basai so hanrel dengan penyap no ia kamala dia jong kembau Jisu lah sya ban ngan mi nang ta kemudian ubah seso ubolong jengker hu ki pat sibun ki jengker hu ngidu no yaldi nimla ban long jengker hu ki we nomor ba ngi berkhat tang yaldi tang ka jibet jeng biang jonga nganumla ban seso ladang adon kumuta ka jeng berkhat hakajing im ko jonga nang tangi puli Yohanes khat san Jisu wong uta uba mangangalong ding sowan ong mangangalong ding sowan mapikit nat uta ubay ne hanga bad manga uta usaiso sibun naba khlem manga phimla bale eru em ladang adai ban saiso ngahab ban yaine hau Jisu ngalong uding sowan bat manga mapingi long kitnat baro kibayai ne kibayai sno hauni uding sowan kila ban seiso Jisu ong kejiso kawan habangi siai sno au Jisu habangi don yau Jisu hakajing im jongi habangi pendon burom yu habangi i jiu habangi im rengkat badu kejengker huga tuit nau Jisu kumbano uding syutnat bangila banlong ki basiso Jisu long kan mau banganum la ban ru hakajim klem wang lem klem banga phemla banle ruem ngin numla tang ban perkhat ru banlong ki kristan ki beso banlong kristan ki bamuntoy ki balong ka jengker khu ya ka balang ya ki imlang salang lemdangi don bat uji sukres nanda ka weipat kabenta kabangiton kamban le banlong beso kolong bangin yai penting na bangilong barabor ki badap du mensim bakhoj mol ong meneh kenang buso jong mensim un pau sya keperthai kebangi ngiem habakran chapang jong ka jiso jong jem kristan ki don ru ki katok ne ki ding penkyang ki bakhang lat yangi kristan bangin seso kawai ni kita kadai ke jing ya long lok ba ke jing dum ke jing long lok bat ubaman ni puli ka sam ka baningkong iwe hadu lagi khot ka ongum no suk uta ubri ubam ya haka jing sela ki baman leni ubam yang haka lenti ki nong pop leni ubam sim song haka jaka song ki bar kheben rai uba jing so bha jong u kal hakukum utrai bara hukum ju perkhat senyasngi tiulong kemudian bala thung harur ki wa uba sei lau so halaka ayom uba kasla jok uru kam telorno bat ka ru ka baule kan man bha ubriu ubam ya hakalenti jong kinong pop ubam ya sela bat ki bangman dai tang uta ubriu ubala ban seso na balada ngadang ya hakalenti jong ka pop ngadang ya sela bakajing bamman hakajing im jonga nganum la ban seso ha kajing im kersan ha kajing kembaka zaman sim ani ong kani kasam bau brio pat ba pendan burom yo blai brio bam ya selamat bamban bam ya kalenti jongki nong pop uni ulo kemudian bala tunga kiwa uba sei kiso man la ka ayom jong jingem ula ban sei kiso
namar ladang yang selabak juman ladang ya dang ya kan bakapop kadang sno hakajing mojongi nginum la satia ban seso hakajing kawai bakabanta kalau ngabu Jisu Ukraine habu Ukraine Jepang ke Parsi kajong unong bet yang bangin Shem Matthias kalnong kaba katlai Jisu Ukraine Jepang ke Parsi jong unong bet bad ha kalnong kadhor ar jong ni kajul nong wong uta ti ubala bet ha bedeng giding sya long uta ubi osngowi kata khtin hare kajing kuslai kata kaperthei bagaji syukur kaspa kia kejap ia tak khtin ti kam sei so syu kan mau ong kakting ke jong blai bau briu im tang dau kpu riu da khtin ka ba mi no nak stur ke jong blai u briu im tang dau kpu hane da khtin ka ba mi no na ka sintur ke jong blai lim da ngi kan gua keting ke jong blai lim da ngi translate ya keting jong blai saka jing jungi paman lagas ngi nginum la ban sei so henry lada ni ailat bagi bakan japerthei kintu no ya kapor ke bangede bantan ban puli ketin jumblai banyak slok jumblai ban sofu je ko jumblai ban kumta nginum la ban so Jisu hani uong henry kajing kuslai jong ni perthei mono bang kuslai ke perthei nang ta kajing syukur jong kaspa kajing be kaspa kajing kwa iki ba la padong kelung kajing kwa iki macam perthei kajing sobha jong perthei kaspa jong perthei ka nam jong perthei ladi kajing kuslai siapa ngajong kajing kram na sultu bu blai udan barbor hajan habdeng ke jele jong kajing kumu tau beriu umla ban seiso namar dadangila penlong blai ya kaspa yang jeng sobha jeng berthai nginum don porsu ban puli ten jumblai baktin jumblai kenum yo jaka ban san hagaji em jungi ba baktin jumblai kam san em jungi nginum la satia ban em jeng kristan kaba seiso tikum tange de ban husiar bangin numsha ba ka pop kajing baman kaspa bagi sobha jeng berthai kin khanglat jengi bangin long ki basai so ha kajing Pakistan namar ki prabangej kadon kajing maham kadon kajing mah lada kajing Pakistan jongi kalong kabam seiso ong Jisu Matthias lai kadkhot kabashipo kalong balai kadkhot kabashipo wong Henry mentar lat ho ya ka white ho thiet ki ding namar kata yu ding baro ubam seiso babha on ket no baron bread shakading kalau orang menek basdang bau Jisu habu kuran dik parsi uju pen seriem yo brio baju ding kan mau Jisu sing ulet ban wat so ho yu ding habu don so ong tau try jong besok di ban ket no ya tau ding Henry utau no sumar belum try Jisus wong ailat se sakenjat nginyati saudong mo yuding ngen ice bo biang swan biang hadis sinem yu on seiso mau belai unwan man kapo ban wat so na jing jonga bat jong pi yu kan poi kapo baka jul kalap ka jarang khat bo belai wan bat om don por so ngi bandang ti saudong bat ngim seiso on sakhet yangi on sabret yangi ha kata ka ding ke bam julip kata ka de ke jingma kata ka de ke jingma ham yanga ba pi kristan ba ngi de ban so ka jing kristan ni so ka de ke jing kristan kom don jingmut ngan pe ka mau be ya ka e ba ong na sedang men a fruitless person is not a failed Christian but a false one. In other words, not a Christian at all. Ukristan ubam seiso, umde ukristan ubasha job, hende ude ukristan ubalam ler. Hakwe kentin umde hi ukristan. Ngi borong ikit ya kerteng kristan haji majongi. Hende hatongi seiso, ngi pai su ajar arpo. Habangi pai su ajar arpo.
ngidon tang ban kran che phang jong kijing tenju kijing du jigraman kijele memeding mulai banum kran kita namang ngilang mat si syai kisri bagi por ki ba hari hab bedeng jong kita baro hato kum ki kristan ni dalong ki basai so na mangiru ngi khnyum mangiru ngi kuslai mangiru ngi keno kum bangim don yu ble utrai jing jing basunran yang jim jengi ka bala kasngi baldangi syam badan kum kita ke jing em ini bandoi pan bor no ble bahasa bangin jam suas ajar huwe compare ka perthai kan long kum no kiji ai bang ngin mat namang ngim tip kisri bang no ngin ya leng ba bangi jam sui busnam halai lakalong kum no kaj im kristan tega di benlong ka basai so ngin doi bulun ai bor bangin long kristan ke basai so namakan poi kasi kan poi ka por ka bo blei unwan wat so nanga banaphi balda syam on khet no yangi bonon bredingi syata ka ding ka bam julip to blei kurkhu yani khubor ka ba lapan sngo kan ka po ding jong jitlot blei ta ka burom jong amen tingnya duai blei buk pa jeng u ba beneng ngai ngu ime ko trabe i nam tani ka por ka bakodor ma ai yangi bingila banya senglang kerteng ke jong meleng ba joni YouTube channel ban ngai ngu me khot ngi hani ka sngi ko trai bangilong ki kristan ki ba sei so ko trabe i ki ba sei so ki banta baro jong hajing i namar baktien jome ko ong ko trai de tang habangi im ka jim kusang ba sei so bangin pendon bu rom yuk pa jongi u ba beneng kumba me ko trabe malapan bu rom yuk pa da ka jim bu ko mala sei so ko trai ka jing i jome ka long ka jing ko ka partai baro ko ko trai me khot yangi ru ba ka jing im kristan ni ka long ba sei so baki so ka ba mi dah jam jungi ki wekin mat ki wekin yok het ki wekin yok mat ki jing kur khu ya rab ingi ko trabe it bangin phaidin bani il de bangi long hu usnam ha bang jing ek jing jo bon ki bangila mat ko trabe it lang la na em long ba sai so nak banta kerteng ke jong me bat kum bangi long ha bangi il la de ya rab ngi ko trabe bangi jam so usnam ba mai ngin em jing ko stan ko ba so na mar men sawan banung dar so nak jim ko jongi pendai ni khubor hito no nak jim ko khat ke jongi mar ngi pan har teng utrai bon bon jongi Jesus Christ amen.